Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Wallah Hapdeng ka jing sedang ban wan lyiur mentau senang nila ban iba menta ka singipat la sapreng stet kan ikawai ka video hakiran san social media hakabang nila ban yo presiden rang ma jong voice of the people party VPP u Bah Ardent melabasai mat hareng kat lang bat ki paralok bat ki paradoh jang kaseng kilai lenti ban leit syaka shnong rasong ban leit kynduh ïaki nongkyrshan jong voice of the people party VPP ki badan hakani kashna đều mệt kinh tăng cả chất tình riêu khi một ban bầm đủ ban đẹp giá cả hạt liu la way sai khi khen na puli su paski kerdan la su babi ban wat ki kam ba malum mau siang kita nabynta wat ki kuslai kemangin ya kun mangi mensim jabing dan rem lengkat bapi lada ham jau umat ne play kasna wat ting paidbah wat ting shakmat ngin jam wat ting paidbah wat ting shakmat ngin jam